por Kapatisi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Nongrwai la kidei hakinu kinu ki benta ni kiri jong ka perthai. Kidei ki brio ki baki Paidbah ki Tuid bha. Namar ba ka sur bat ki rendang bas yang jongki. Kabakta ya ka Jingmut jing perkhan jong ki Paidbah. Hakapor ba kemen ki pin kemen. Hakapor ba sngosi ru ki serput serpai ya ki jing sngosi baro. Bat ki ai jing tengen ling ba ka sur jing rwai ka jongki. Haba ki Nongrwai ki klat no na kani ka sla perthai. Ki Paidbah belien ki Tuid ban ai Khublei Khatduh yaki. Ha kani ka jela ba marjan jongi kata ha Assam la yo I ba ka jing Tuid jong upai lang babun ban ai Khublei Khatduh yo Zubeen gar. Kala long ka ba hadu kata-kata. Ha ka ba de ki Ngut ki Paidbah kilami sya surong ban pediang ya ka met jong u. Ha ka por ba ka wanpoi ha Guwahati airport. Zubeen ubadan san pu arsnem kertaw la klat no ha ka khat khandai trik unai lur araja apusan ha Singapore na ka daw ko jingam jelom ha ka por ba ungam haduriaw la ni ka ba ki ong ka scuba diving kani ka dei ha ka por ba ulet kai pengat shaduriaw ha ka por ba ulet bane shimbenta ha ka non east festival ka balong ha Singapore henrei la hap an pensange no na ka daw ko jingyap jong And I invite you, all of you, to join us for this cultural event. It's not only culture, it's a traditional event from Northeast. We organize in different places, and this time we are doing it in Suntec City, Singapore. So all are invited. See you there. I'll be there. I'll be performing. I'll be talking to you, and I'll be there with you. Thank you and love you, Singapore, all people. Thank you very much. Zubeen uday Nongrwai ubapaw tang ha Assam ni hakathan siya tay lamingi. Henrei uday Nongrwai ubapaw hakari India hi barokaway. Ularwai gijingrwai ki bahadu saw pautli ki jaktien bakantup ya ka Asmis, ka Bengali, ka Hindi, ka Phareng, ka Malayalam, ka Telugu, Nepali, Bhojpuri bat ki waypan. Unang bantem hadu khat artli ki jingtem kum ka gitar, ka mandolin, keyboard, ka drum bat ki waypan. Lakha yu ha ka khat pratrik unai wing 6000 khandai spa nyapuar hatura ha ka jela Meghalaya. Henrei la penhe pensan yu ha Assam. Uday u balit rwai ha keleng ki benta jong ka perthai. But uday bajurwai ki babun ba ki jingrwai. La ka de ka jingrwai ri ka jingrwai Jingieid. But ki jingrwai gospel rukum jo. Kiladan buon teli ki jingrwai ki ba ularwai ha ki film Hindi ki bapaw kum ha ka film Gaddar ka Jalwa Dil Se Gangster but ki wei pat ki film. Kawai ni ka jingrwai ka balayo ya ka Global Indian Film Award ka de ka jingrwai ya Ali na ka film Gangster. Uday ru ubriyo ubajino sinyang bha shiki briyo ki baduk kham tam ki tu ki bashong ki basa ha ka jaka shlei jong ka Assam. Ha ka arpu artrik unai lur araja pusan umidrang ba ka Assam Himanta Biswa Sarma. Ulapin bina ba ka sarkar kan le buram kerpang ha ka sngi banlek on thang yu Zubeen ha ka arpulai trik unai lur araja apusan ha ka shnong kamarkuchi NC kabadan hajan Guwahati. চৰকাৰে আৰু এটা প্ৰস্তাৱ হাতত লৈছে যে জুবিনৰ ভস্ম আমি যোৰহাটলৈ নিম আৰু সেই ভস্মৰ দ্বাৰা আমি যোৰহাটতো জুবিনৰ সমাধি ক্ষেত্ৰ এখন নিৰ্মাণ কৰিম। গতিকে মই ভাবো যে ইয়ে যোৰহাটৰ ৰাইজৰ যি অনুভূতি সেই অনুভূতিক কিছু পৰিমাণে হ'লেও সন্মান জনোৱা হ'ব। Ki Paidbah ki kwa bantang yo Zubeen hajorhan. Henrei namar ka jinglong temen ukpa jong u baladan menta prapusan snem kerta kim kwa ban ra shi jengai. Himanta uloong baka sarkar kahaban ngen yiki bahayeng. Ki babun ki rio pa khmat hakari India bat ki Nongrwai ki bapaw jong kari ki bayar wai lang bat Zubeen kila pha ya ka jing sngolam shaki bahayeng asem jong u bat kila pinken mauru yiki por ki baki jer wai lang bat Zubeen ha ki film bat ha ki rinsan ba per